Aga Ialehkai Meghalaya State League semi-final happenga Khlem Mauli Persia ika Maulai SC. But kanega deka home game jonga Khlem Mauli. Haba Paisha kanega Ialehkai haka kela step omdon kino kibala ban penkijar. But day haka kela mit ka Maulai SC kala yo ban penkijar nengkong lengba one bok lengkoi kata haka minute ka basan peu. But lengba kanega shigol jonga one bok lengkoi ki Rung Ialehkai jonga Khlem Mauli ki Khlem la shu ban sukuliang hadu bukut ka Ialehkai. Baleng bagan ke shigol ka Maulai SC kala job ka semi-final first leg ka Ialehkai hatura. Kawaipat ka semi-final hapdeng ka Rung United Persia ika Shillong Lajong kibadai ki artli ki kenhun kibai kendu final house name arhajar khat khandai. Bat kanega dega home game jong ka Rung United. Haba phai shang ka Ialehkai ka Shillong Lajong kala yo shwa bat penkhi jar nengkong tang haga minute ka bakhat nyeu lengbau Henry Ford nong neng. Bad hadu bukut ka kela step ka Shillong Lajong kala tam dai weilanot. Bad haga kelamit ka Shillong Lajong kadang kam klan shushu haga bakala yo ban tap ya ka gol ka ba ar lengbau Hardi nongbri haga minute ka ba san peun riu. Bad haga minute ka ba pra peu ar saisin ka Shillong Lajong kala yo biang ban tap ya ka gol ka balai lengba ka un gol. Bad lengba gini gi lai gol ka Shillong Lajong kala job suk Persia ya ka Rung United aka first leg jong ka semi final. But ka second leg kadai ka Ialehkai ka bajuat bha nagabenta ka Rung United bani Rung sya ka final jong ka Meghalaya State League mentau snem. Haga Ialehkai Champion League final but ka deiru ka Ialehkai ka babaro ki riu ich football haga leng saudong ka perthai ki kwa ban sakhi ya ka Ialehkai hapdeng ki artli ki kenhun ki ba klanbor jong ka deuba Europe ka Manchester City na England ka bala yora ya ka Premier League but ka FA Cup menta ka samoy Henry ka bompat ju yora ya ka Champion League Persia ya ka Inter Milan ka bari ka club nagari Italy ka bala yora hadu license ya ka Champion League. Haba phai sya ka Ialehkai final haga kela step baro artli ki kenhun kila persiang ban penkijar Henry omdon ki bala ban penkijar hadu bukut ka kela step. Henry ka Manchester City ka haban Ialehkai Khlem u Debruyne namar ka jingman sau jong u bala pen keliang ya ka jaka jong u dau Foden tang haga minute ka balai penriu. Bad haga kelamit ka Ialehkai kadang kam itanat haga baga Manchester City kala yo ban tap ya ka gol ka baningkong haga ni ka Ialehkai final lengbau Rodri kata haga minute ka ban riu peupra. Bad deiling baga ni ka shigol jong u Rodri ki Rung Ialehkai bakensai jong ka Inter Milan ki Khlem la shu ban siukuliang hadu bukut ka kendai pe minute ban riu minute ka additional time wala ada kila persiang bat penkijar. Bat leng bagani nam job ka Manchester City haka sin ka baningkong haka history jong ka club ban yora ya ka nam ladu jong ka Champion League ka bari ka League Football ka hetam jong ka deuba Europe. Bat ka deru ka kenhun ka baar jong ka Premier League ban yora ya ka Premier League FA Cup bat ka Champion League haka ju ka samoy hadin ka Manchester United ka balaja house name khat khandai spa khandai phupra khat khandai spa khandai phukhandai.